Ka kynhun ki Riewlum Nakhadc Chhattisgarh ba kynthuyp naduh ki nongtrei mon sngewbha nang ta ki sengbhalang batru ki riewniam men Rkc-Halor ki lai kynduh yu chief executive member KHADC Settlement District Council pon Wad Bniah halo ka Rukom bat kynduh bat khamtam e akum Shynshar khadar bat ka jing jait kmie ya ka te ka kynhun lasanan lang do president jong khandai kynthuyp social and cultural organization ba Riewniam lingdo hadien ba kilapan pau ba ki kwa banti jylla bat Wad Bniah shu halo ka Rukom Shynshar khadar ka ba khamper hakihima ilaka bat Shnong ki thau ha ka ni ka jylla lada jor bat ka jylla jongki bulu ongru ba lengba ka te ka jingwan ka te ka kynhun kalapan pawru baki kwa bane sim ya ka nuksa na ka ni ka jaka na ka bantawan pen khlan chu ya ka Shynshar khadar bat ru ha ka Rukom bat kynduh bat siap ha ka te ka jylla ka jongki ini kumki local agency ka KHADC ni don ka tayab bat kine ki organization pot Chhattisgarh ki don lightly ki organization ko we ga kasa ko we ga din bandu but ko we ga coach kini borok lightly ki organization ki train na kabanta ka jingba jingmet kini ki tribal pot Chhattisgarh aga ba maki ki hap apa ka 5th schedule mani hap apa ka 6th schedule te maki ki sem don bon ki jingi ba ki sem apa ka chaka jukin ta ga ki kwa ki one exposure khnang chane ban sothu khamshai bat company achpanga 6th schedule bar ka kom trekam juki Shnong ki thau jungi ki sim ki rangba Shnong bat kumta ter ba kumno ni don bor apa de bat ka khyndew ka chaka ka puta badru ya ka lineage system jungi ka jingi jait chaka kni te baro hi ka bakar thup ya ka Shynshar naduh ka Shynshar khadar ba ka imlang ka salang jungi ka si ki kwa bantim khamnya kata na lek nang ne kinla ban sim ka to ka ni kinuksa ki bhat nangi ma ki bersang ban perklan ni ka Shynshar khadar po ka jaga jongki te maki hante pade ka jaga ki klau ko betap wat la maki gede travel hade ajisha ka hok kade ke jongki henry maki pat kim don bor ye kalong ko plan ka benta jongki ban yo iba ki klau ki betap hangne ki pade jongki rivsimet ki long ki don bor maki ka sarkar kamla ban le ye bar ki klau ki betap ki pade jong ka Shnong ro ka bor ka Shnong bat ka Shnong bat haba ki thau ko gitu ki ecotourism ka pisa ka bayo nang tur ka phai beng sha ka Shnong nang ta jong ka development Shnong te ke ni ka balap ai man se man ai jingmon bhai kiro man dalek nang ne kin persang kum kine ban kam klan chu ya ki ain bar ki Rukom Shynshar ki jong ki knamba ka bor kan don bar ki tribal ki jong ki nakaliang CM pat harangkat ke lang ba bindu amlanong kumju ba martel en mukhim executive member bala patai Bniah ya katika kynhun halot babun ki phang ki beidai kat kum ka jingkwa ka jongki nalokata ulasamru da ki kot bakinla bantip khamne shushu halo ka Rukom Bniah hima Shnong batru halo ka jingdon bor ki pai ba yala ka khyndew ka siam uba tingwal le thuru ba katika kynhun kalapun paw ka jing sngewdiaw nomar ba ka chaka ka jongki ki pai ba wala ki nongtrei ka chaka puta henry kimla pat ban peron kame ka kumba ki kwa te ka jingmun ku jongki bagi position ni kalong banwat jing tim na po DC council ka ka function ku jongi ka jing prekam ku jongi ha ka bedai ha ka Shynshar ka khadar ha ka bedai bat ka riti ka dustur ka bat khyndew ka bat ka riti ka dustur ka khynkur ka khanjai ka bat khyndew ka bat siam bad kumju ru ha ka bedai bat ka Rukom Bniah jongi ya ki Shnong ki thau mo te nakaliang ki jongi ngile batai Bniah abha ya ki bad nalor ngila batai Bniah ru ngila asam badi wikot ibla apan khre nakaliang jong wa bin itu iju ijing tho hi bla ai sikitu grup ki bawan men kan nakaladak namar gini ki ha ka 5th schedule tiki ong bagi kwa ban yo jing tip mo deep na ha ka bede ba kan ka 6th schedule tinggal ai ki jing tip ba pura te hadin bakladon ka interaction lane ke jing ka keli naki ya ka bangile juba mangi kila hun hi ya ka ba kila yo nangi takasi te ki syukran dia mensim kan bagi jaka ki puta ki khyndew ki siap ki jongki sethi te kimio daban on daladi kat bayangi ne patengi on ki snulungo abhai kata bangila ban on ya ka khyndew ya ka siap ki jaka ki puta kata de ka we ka ba ki sngow lengo abha kin bat ki sngow tenat ru ban yo jing tip ba hangi hangne sibun ba ki kam ki jam ki bangi train yak ta ka dehi lengba da ki trai Shnong trai muluk nama yes hapo ki Bniah jongka DC council hatu claim ka NOC kila Bniah be nak level jongka kut ban set up ya gini ki industries ke ba he hangne jaka jongpi KNOC ka Bniah right from grassroots kan omdei ban shu lek bet na high level ban shu
nyon be jingi kan janre ki ong hapo ka jaka juki kalong kuptate ti ong idu jigarmen kan jaka lawe lajong ti nakaliang ba martil pa lo ong bola dep ai chimut bala kisngo ba sik shedul kambiang kilap mendawa nak bentak bapit kebiang kejongki